Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan Ramangi hakerdog ying jongpi. Kajingnya kerja port happening ke Jilla Meghalaya bat ke Jilla Assam kam desho ke mat ke badang thamai hanrei ke dei ke mat ke badaki pau snam bat menta lelei ke Assam ke lasdang ban kentur port sasaki jaka ki bamhap sho aki jaka ya ke jiaru bat dang menhenin ke sengi ke arpu henreu tarik upnai naitung arajar arpu wairu kalalej ban kentur port hayong kuli ke badan hakithan kiling da ke bawanra daki porton pulit jongka ban rat yaki electric post kibala penyang dekat Sarkar Meghalaya naga benta ke jing mentoi ki pajba kani ke jing kentor port ke Assam kala penbitar yaki pajba nong song snong jong ke snong ha ke bakila yami ban yang yele persya yaki pulit Assam kinong mi khmat jong ke Ribhoi district ru kila lech shayong khuli ban ai men sim yaki pajba bat kalami ru ke jingya thalanya hapdeng jongki bat ki pulit ke Assam bat ke jingya kren bat kilat pathai khubor ki nongmi khmat ka Ribhoi kila penpau ya ki jing sngo lingo baki pulit Assam ki tor shakhmat kat baki pulit ka Meghalaya pat ki kenran shadin haba keren halor gani ka jingjia u MDC ka Jayau constituency u balongru hagajo ka por kum working president ka UDP u ba Paul Lingdo ula ong bakala don kam kerke baka sarkar kan thauno de ki perton pulit lajong ne ki battalion lajong bat kadai ban pha ye ki shakhapot khnang bakin la ban ai jingya da ye ki pajba ki basong basa hagito ki jakka uba pol ula ong badang shen ka kinhon UDP kala de ban ai jing thoru sha menteri katanat ki kampo yeng ka sarkar India u Amit Shah halor kani ka benta haba keren ye ka jingdon kam kerke ban thau ye ki perton pulit lajong uba pol ula ong baka sarkar ka de ban sange shwa ka jingthau district ne civil subdivision thamai hanrei ka dei ban leno shwa ye ni ka badan kampalat namar bakanam mentoi ban chuthau ye ka district ne ka civil subdivision kad baki jaka putapat kinang shakni no ka Assam bat ula ong balada ka sarkar kamla ban le yakani kan long ka jingle ran ye ka jilla bakan rakhe ye ka jingdap sanphos nem jongka kawai pat kamat kabau ba Paul Lingdo ula keren ka dei halor ka jingdon kam ban piano ye ka join kadra jong ka Meghalaya bat ka Assam namar balada ka ni kandang peteng kan ban penbait yo por samru namar bakum bakalong mentahi ki officer ke baki bo ha kani ka jilla ki dai ki badang kham thmai lane ki junior kad baka Assam pat ka bo yalade da ki bala kham rangba lane ki senior bat kani kan bo jinge ya ka jilla sakawai pat kamat ka bo ba Paul Lingdo ula kren kadai ya ki bor sinshar hima ki right ni ki shnong bat ula ong baki district council ki dai ban khot ye ki ne nakapor shakapor bat ka dai ban perking bha ye ki namar ba bonsin ki dai kis em right ki rangba shnong ki balong pen ban kum ki agent ki banang wat breu ban de ki jaka ki puta jong ki jilla habakren kelum lang baro oba pol ula ong bakum nongmi khmat paj ba bat kum juro ka party UDP kan bot din bha ya kani ban penthi kena ba ka sarkar ka dei ban le no wood shwa ka jing rakhi ya ka jing dap san post nem di har shisha ka state ka ba kum ka jongi ka badan arthly ki kapot ka we gre ka interstate border bat ka Assam bat ka ba gre ka international border ba ka Bangladesh kalong ka state ka ba la don lupa ka jima la ka jin don jing sam bot ba jong kan ni abro art ki liang te ka wei ka jing don kam ka bang i ka kong san ha ta kolong ba nimla ban ai ka jing da nimla ban ai ka protection ni ki ki jong ni ki jaga kaput ka ba penong ya ka jalak ba marjan bagan nang thom chi thom bor wat apeng kita ki jing kan ki wala shu bedeng de ki ko posnyam di ka jing i ka jong nga badanget ki bun ki we ru ki i ni kolong ba mila don kam benda ban ai bandan daga dedicated police force na to benda ki thai khap ki jong te kum ka jing stang i ba don kam bangin create ya ki
border battalion lakom no arts liki battalion namar kajing don jong kini ki ngiong ki areas of differences kini ki maka Assam ka kam but mangi ni syam ki jaka ki jongi wat om tang kata ni pej pat ya ka e ba jalan menen yang huli wat syam banai ha Jaiti Hills ni iba ka Assam ka turwat haki jaka ki bamdei ki ba dan kaji kini ko ti larang isu ki ya ka border jengi kumtu kum bakalong labu lupai lagi ha jimma ka ar ka makipai ba hani ki basmutu ba kilong ba kalong kani ba ka Ribhoi district kan ka ba munsin e ka sha thom ha ka jila Assam ka don next ya ka state capital ka jongki next ya ka Guwahati te kaniru kanang bu jingi isu nomor baki yang force jongki nangta ki security apparatus jong Assam ki board pulit ki jongki kala biang lupa te kani gade kawai ba ngai nda ka jingi dawa banyo district banyo subdivision ni mangas ki MLA na lagi jongki constituency ki ya dawa subdivision ki ya dawa district Hendrai kan mento ban bun ki district ban bun ki subdivision kat ba ka kaput pada kelanang lain no tang kini ke area kemudian hapo dispute ru lajan don ya ka 8,000 kilometer ti na kata kadau mi ya kani bat ke kongsan shushu kolong baka control ya kini ki force police kuma kolong menta ka Meghalaya ka don ha ka bagi tip ka joint cadre bat ke jela Assam bat ke ek buja berapa ka joint cadre kolong ba ki officer ki badang long junior ki wan ban self she Meghalaya na kani kan jo kawai ka cadre ki officer ki ba dang khna ki officer ki badang long junior ha ka service ki wan ban trai ha Meghalaya ki senior jongki ki don bat ka Assam bat kini ki jo ki ba ni hab ni ade ha ka kam jong put Assam lar pi ong level jong DC la ka level ki SP ha ka level jong DG ki officer jong ki kam long junior ki bawan na ka jo ka kadar bat ka Assam tilarang imlai bandan la jong ka kadar ki ngila du lupa ha ka jing ya du nong lupa ha ka jing ya kran ha ka jing penbai yau put Assam de nalo jong kani ngakwa aru ban ong hangi ba ha ka jing sha yo put Usam unjongi lala ban define lala ban demarcate ban pruit kat kum ki kot isla ki duler ki badan bat ki hima ki jongi te kini ki hima ki jongi ki dei ha po ka administrative control jong ki autonomous district council ti hangi ru bi ba ka case jong hangi ha ki HEDC kala don ke bill bangin create ya ke district police kani don kam stang ban KM ya ka nangta Jaiti Hills ru kadon daka act stang ban rekam ya ka kemudian ki ADC ru ki don ya ke bor bikin create ya ki district police dan don ki district police ki council but sa ki border battalion jongga state police kemudian ngilala ban ai shibun ke jingada ham kerpang ke jingada yiki bri ke jongi hakitan kapot nangta ka jingdon kamru ya ka ba lapen bauteng hakan ka isi ke jongi ani ha council kolong ya ka jingdon kam ba ki ka ilaka department kan nyai khot ikini brio kini ki no charge junong ki jongi yodan hakitan kapot number hakim bun ki cap ngilap ba kini ki imra kini ki rang ba shnong hakitan kaput kilong penban ki agent ki balik terwah ndo syakwi pat kejela ti kini kenang pen jur shushu ya kata ka sense of insecurity kajing bam shingan ki jongi ka ba fina pet pat ka ek baja ha Mizoram ki scam kum ka state scam kum ka jela ka sarkar bat apa kadan ka jing scam kemudian kipat ba jokiru kisong lagi dai ha ki kha joporu tidak lupakan ni ka jing scam aga jingbiang jong asinchar kada juki tikini gidi kimat ki ba nganget ki para nongelam bat baro ki tu badan ga jing sokhia na bentar ni ga kam ngin ya
delun syakmat bat ba shwa ba Meghalaya kan dap san posnem shwa ba Meghalaya kan perta ba kayar rakhi yakamen ya kata ka golden jubilee jong ka san posnem ai ba chief minister open bena shwa ya karai ba ngin create ya kini ki police battalion border police battalion bat ba ngin bifurcate dan ngin pihak no ya kani ka kader ke ba Assam Meghalaya kader ke badai ke jingduk nong ke ba kraw ha yang itu ke state kata ke don ke lack of organization ka Meghalaya police lack of organization bat ban penbet ya kani hi kolong bet ba ngin pihak la ka jong ka jingkit clear menta kumba pi ong pi kikam lekno kikam pentrium kilanang her kam la ban long bai ke police force kepala create na benda kata kam in chu syang makiano sharum sheneng di na kata ban create igani ke border police ngilala ban shim naki vacancies ki bala don lupa mentaro naki bala don lupa menta nang tu pada ngin bu iki syaki outpost ndai ban bu iki sya umling ndai ban bu iki sya nongpo kan dai bet syaki jaka ke ba naki hima jungi kila don ki kot kisla maka dia ke sedang jong ki hima ki jong ki nomor ki put ki sam jong ki hima kindai ki put ki sam jong ke jela jongi ti ladangi ya hi dah kata ka lenti kobot ngilala ban nang deploy no ki brio ki jongi bat hakajo ko por pada hangdu bangi lap ke jing duna manpower mo ke jing duna jong ki brio nginang create ki post but ngai bakawan num don jing ya ba CM jo ke jela ke jongi pun pernah ya kanika creation jong ki border police would but ban pihak no ya kanika joint kada bat kasa ke Assam ke pendon kam ya ke polisi ke ba yang laban orang multi pronged hakwe kaliang ke kren bat ni hakwe ka liang ipa ki pulit jong ki ban khandra ban haras ki bri jong ki tingi ngim la ban chulong ki ba lui ngin la ban chulong ki ba palai jengmut ki ba pendem rong hakbat jong ki wei ngahi ngi ba ladang ngim la ban pha ki pulis jong marmar ka pi ba ka Meghalaya ka wengno yela di na ka jing kam try ya ka khando ka siap la ka jong bat katakan long ka dereliction of duty nakalian ka state government but kajing du kajungi ya ta ba ni grand hak kedien yong ka territorial integrity kajing scam kajong ka khando ka siap larang imdan ka territorial integrity ka kajing mut ban chu yapan subdivision ban yapan district ka jela wala na at tukra tukri nang lut nang pun bun dengan district kani ka penpau ba ki kidon ya ka border policy ka apa trekam kum sarkar dia mentrekat kum policy amla mencu trei mata madai klam ka ya pa magistrate lai saumut nang benta ka wei ka brio kan bagi magistrate kim dan hakajaka badon kam yaki ki police kim dan hakajaka badon kam yaki te kani hi ka pi ka absence of policy te lada ka Assam ka don ka border policy ka Meghalaya ru ka dei ban kumjo lam kumda ngano pi kata ka jing ya kemen ya ka jing dap san post nyam kalong hasuin ala air buat kam dan jemune ya kini ka kam ngala depan ya kren bat ki para nong yelam ha ka party ka bakentup yu president jong ka party nang ta yu ba arboi u MLA jong ka party wa bat ru ya ka home department tingla dep airu ka jing tho men dang men hakani ka jing wan jong Amit Shah ya ka wei ka shiti bala address yu chief minister halo jong ni ka kam ti ka pasak menta kalong ba ngindei ban budien ban tikna ba kani kalong kam ban kan ong phi kan long ka jing le ran ya ka jela Meghalaya lada ha ka snem ban ban ha ka ti ka kadap san post nyam kamla ban ai ka assurance ya ka jing singan ju du ju ni ki kaput lingba kani ka border police force kan long ka jing le ran